Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kalalong ka jing thang mansie mi ki babon ki nong rap jong ka than tiam ha West Castles District namar ka jing jular ki jaka rap jong ki hapadeng ka jing penkre bantong yu ka Katalong kubor na kinong susnong gani ka than kalay tho ba kapentha ka ba tiam ka badai ka wai na ki pentha ka ba ki babon ki long yeng ki em na karap karyang han lama biangi ka jing slay na ka jing wan uslap ubajor bha ka balaja ha kamiet jong ka santrek mantob na jiliu arajar arpo Layo jing tepru bana kani jing slay kala perlong ru iki babon ke jaka bantua khandau ke basar khai hakani ke pentha ke balatap dot iki penthor ke ba bat daki photli ki pong dokha ki lajat batwa bat kani ke lakta hadu kata iki nong rap jong kani ka than